Schubor nakaslem jong unongsan Hima. Haka jingim bonsen ni haban ya lingba ya shibon ki jinge bat mat e ki jingdo mensem ki balong ki mau jintot ki ba pendu bor. Hynrei ladangi penlet jingmut bat be sha persha jong kathong kini baro ki shuja la kaja. Haka ni ka khubor ka ba menta in wanra sha phi sha phang ka jingim jong ki arngut ki samla ki badai shilong bat ki bala yo ru ka khusnam kum ka wain ki dukan shet jingbam Chinese ka ba bangtam hapo ka jala Meghalaya na ka wai ka company ka ba pau hagari India kata ka Swiggy kini ki dei isamla Jemilin Greta Dingdo mat isamla Ernest Kongsin habayo banyak keren mat kini ki arngut kinong sengkam ki bala sedang ban seng ye ke dukan jongki ya ke bala ai kerteng agapi haus nem arajar khat kendai bat ke bala don sans nem tam menta kini ki samla ki liat ho bahaga badengkong kim shim lamut bakin bu ni seng ye ke dukan namar Hadien ke jing pendap ye ke Jingpule kidang don ke jing angnot ban beteng susu Iki Jingpule ki ba kham shalor bat ru ban Ïakhun ki Eksamin ki ba kham kraw hapo kari kum ki IAS civil service bat ki wei Hynrei kat badang ya ki por ki samoy kam mensim jong kini ki arngut kam ai jing hun bat kam ktik Ïaki ban Ïakhun ki Eksamin ba pher bat ki sngo ba kadon ka air ka ba thli ka ba kim sngo tho bat lingba ka bor jong ka jinget bat ka jingduai kini arngut kiliat ho ba Blei ula Kren haki ba kidai ban Blei bet da ka Dukan bam kumta klem da penslam kila Sdang ban Blei ya ka Dukan ho usnem arajar khat kendai bat ka badang yai trekam hadu menta menne ka badan hariat samthia hajan ka school Christian Academy Shillong naga jingtre shitom met ban mensin ka Dukan jong ikong Jamie bat uba Ernest kala nang keo shakman bat kila yoru ika khusnam Swiggy Restaurant Award kabalong ka way ni ki Dukan kababang tam hagabayday bat ki jingbam Chinese hapo ka jila Meghalaya bat ka jingyo yagni ka khusnam ru ka day halor ka jingpet benya jong ka company Swiggy yaka kam bat ka jing shakri kabaka Dukan agapi kala ay shaki breo ka jila Semua tenat ro bantim balingba jong kini ki arngut ki babon ki samla shenrang bat kenthei napo ke jela Meghalaya kila yo kam ban tri ban kta bat ki yo lan ban kamai lingba kini ke Dukan ti to perlok mentangin ngap no ya ka jinya Kren jong nongsan Hima bat kini ki arngut ki trai jong ke Dukan agape kabadan hariat samtia shalom Catering Ernest Kongsin na Catering Jemilin Dingdo and Ngin penyak ya ke Dukan ke Catering agape ni Sdang ya kan ni house nem arajar kendal hoan terutama along 5 years plus kan so kan ya Dukan mengidan ni agape dan hani resumtia block 4 resumtia hajan ke school Christian Academy
ngishat ki jingbang Chinese nang ta ki actually kini ki naki jaka bangi travel kum Thailand kum certain places kum Dubai kum to like nishim inspiration naki to ki jaka bangi let. And for example, one dish badai ka bestseller ringi de tom yum Bangkok bowl, which kalong inspired na kabangi travel to Thailand. And yeah, kum kita kidon ki even continental items, a few continental items, kum hot dogs and then kini ki pasta. Saya tu ke award kilang nominated mengi ke dia ke Swiggy Restaurant Award. So actually this hasilong kan dia sin warning kong ki le kan ni kan bar QE wastage la jule ka le kham chua kumno ki je dia ki restaurants ban nominated ya ka tu ka award ka long ba ka based on long ka based by ka performance long ki restaurants kan. So currently long nakaliang dengan company ka Swiggy ka je ki top say top 10 restaurants in the category prepare category bangi shajit mangi kalau ha Chinese category te lat mangi da saki kendai kali ba shajit ni based on performance pe jongki kumno ka app jongki Swiggy app jongki kumno ba ki perform te ang punta ki je so shilong menta ki dan 5 categories bagi je ko way ke ka Chinese ko way ke ka North Indian ko way ke ka category jongki burger ko way de jong pizza but ko way ha jongki dessert kan long shi way stick pe long ka jong category ki dan ta shilong ki kita ki 5 categories ba okay so hari bagi ada ke post graduation jungi di like no at that point of time we were contemplating mo hinang perkhat bagi nele you bang tangi ni perkum wa no hiran ka jingtmu ni kong banya practice banya persiang kini ki competitive exams kong ki civil services ki ti Hadien bang tu hari bang la hari bang item tu ngesong ya person la perkhat ha ke bang nele oi bangi kau bangi kuat benda jeng kan kalau long everything bangi le long di menyelam tiu Blei ti kadang kau bisin ye syong tu ye dua ing ong ba no ke ba Blei menyelam tiu ni kumno ke bangi le ti kau idea bangi ngok kadi ban Sdang ni restaurant ti ban Sdang restaurant long kau di bangi dei na mangi pas ya ka post graduation ni pas nombor ni tingem dei na ka background mo na ka food industry ngim don idea kan ti badan long Blei pe ongi ban sang kan ni ti haba ong ta pengi hari ni tu ong okey to fine ni ya smart ya kan ka vision ba ai Blei ni ti apa tu pre long still long initially don't doubt still bang Blei na tu background thing don't doubt ba maybe yo nang ne kumno yo kumyo ting la perkhat la perkhat kum me ong tong in sang de ka ai kan Dukan pharmacy Hadien la untuk kam sha musim kam sha ini ban ban go through with that ya dia nanti ni Sdang ni kan ini ka Dukan kapi kabade ni kaliang ho maybe iklam ya puli ya kan kaliang Hynrei yang ngalatre bon ki restaurant shwa kabangin Sdang ya kan this out of passion kan de na ka ba mahable na college ne ya de ka Jingpule Hynrei man ba yo vacation na ka college na ki school ngalaju tre hapo Pinewood nang ta ngalatre ha Bombay Canteen ka restaurant the top restaurant in India also in the year 2015 hapo Bombay nang ta a few restaurants hang to hani ngalatre before he start kini ke ngatrai kini ke ero ka de ka jingalam nanti jong Blei na marba ha ka tu ko por ngam tip hero bang di Sdang restaurant ne ke bang di belle de just out of passion kan ngalatre kini ke restaurants in the nabas Sdang ni don well cook nang tanga shet lang bat mga and most majorly thai kini ki recipes ki badan hang ni ha po ka menu jangi in the beginning ki all my recipes and kunta ha so menta le long fully nga le ani kan ta long kalong bang la yo plela bang la sang saka catering services jungi I think la yo ban ban le bon ki catering ni snam la da bru and song la da la ki government offices tu long ki bon ki functions ni ki meetings e dong la yo alan ban le ki services ni no ka sin ka bening kong Dia so in number semua pan Asian benda semua kita competition di bawah
long kani bagi nominate nong ni nakalian ni nong kham nei kan kadi bagi directly long kadi bagi creating ri jong ki yom ba no mo kini gi response ba no ki ba tibet ha ka social long ni ti long jet ban you ban yo regulate ka voting system pre ban no ban yo winner kan so hang ni don long la clear lang bro don ki na don ki khasi don ni don na jentia don je garu don kenas don na tripura ki don ni kan long la clear lang bro the catering service ringi last dang na tu pangi I think Hadien kat tu kat ni benai bengi Sdang ni ka restaurant the I know you play bang you pan cater shiki even hagas to bakadap ka Meghalaya that Meghalaya day 50 years bakadap san post nam on ni lek mangi ke tu ka catering and then ki bon ki weddings ki bangi layo lat ban lek ki ba untamo 3,000 people and kaito bangi specialized in catering is actually how hanging is serve Khasi food and Chinese food and also food that we travel they haki catering service ni long even ni serve kum Naga cuisine Khasi and then even Manipuri but barok Northeastern cuisines can ni specialize kini. And yes, and Ngin ba, this business will keep growing, even the catering business as well. Okay. The kibon actually done the special items in the menu. Tanpa de best seller hani agape. Today again kutuga tom yum Bangkok bowl and then beef hot dog and agape Thai bowl. And then minced beef pasta. Yeah, the minced beef pasta. These are one of our best sellers. See, after Bangladesh, I think after 2-3 years, 2-3 years again, dari Bangladesh ini tinggal yo beli yang strawberry outlet. Jadi kalau kita shulung, kita berada mulai nong pedeng. Yang tiru bagi you ni le Indian Chinese nanti tu. Idan ki Indian cuisine, but Chinese cuisine Bangladesh Sdang ni. Tapi ko akilaban one try itu. Mereka juga minta long ki na samla ni kan show up itang ka kam sarkar long ka area ba long ka ano na lian ni long Ngin college ki ba ni kana samla ni minta long when take up whatever ba film passionate about mo long kano ba ka kam ba film passionate about either lawan day kamu kami Sdang kan ka hang ni restaurant nai lawan day long draw lawan day long put long kano ba feel you long day long if you long passionate about something you go ahead and pursue that and not just wait long when up ta government job hoi kan kin bon ki emo ki jing tom ki jing ele jing ja ki ba punya kedua ko dah kami banglawan paban encourage kalau makin persevere ba punya ini ada tu hai ka ba pi hai ko beli lau bu ipi udah dia ini itu pi trick tom kan jadi orang kan yo so ba tiang